Maju. Apa lu beri wan?
Kan. Stay. Layak na. Kata pa siya. Hey, itu telak kat sini. Oh, keras. Lagi tu stay. Oh. Kemana berat ni?
Pandang itu. Saya udah pergi. Ya. Masuk.
Yang ay sundo. Alah. Yang tu tinggal. Dito. Pagkan mana? Kong, Yang bahasa tinggal. kong. Yang kamu dengar tu. Hah? Ano le? Yang. Kong yang lang ngasyon ngano ni. Foto na video. Ha? Ya, foto anak. Ito. Ito biyang. Alam mo foto video mah. Express sini. Ada beli pastor. Hah? Pastor em. Express lah. Seperti tas prena. Ah, sprena. Kena. Ada deh. Rupanya dulu. Em khabrib bay. Sabrit baik ah. Nasa express bicita. Mafi express bicita dada. Sebelum jalan ses, baik tenang. Apa teh? Hah? Sate. Tayo lang na. Awak duduk lang. Express dulu. Ada tu ngiris spray nak. Pastor lagi sen. Ha? Pastor lagi sen hai. Ngiris spray nak room tu. Kat Bandung Kibel tu. Ngiris spray. Tempat mafi seperti kan ya express mga. Kalau itu. Mga. Lalut nah. Up. Lagi saya sepi. Belum sama pesan. Ah, ya nanti.
Yang option gini, kamu sih, terima. Boleh kecil dulu deh. Ni ayu you play. Nak kata dari kapur ke bah play shumla ino. Atau tempau yang kejintan ringkat ke jong u. Akabah ngila ban koi hadu hang ni hodum jing tiap jang kabalang. Ya kabah ngila ban wan on khadu ya ini para bengit ni kala khlap no. Ya bau play lawan ban khat no seladihi. Saka jing jathat ke jong u. Di hasya bengit siyo ban bu au play ke jing duai tu ngin sya scroll kendiat na kena ketien de bakut ke jong play. Ketien ke jong play ke ong hakmi ngan yatu hafi ke jing mayan ngin om yo thia baro an rei on pen kala yang i baro shisndon akaba shikhlep matken akaturoi ka bakhadu amaka turoi kan sawa anda kumtai ki bayap on pen mi pat ki bompot bat yang i on pen kala an rei ngimon ya phi ban om tip ko para bangai sapang kita ki balayo thia bakin om snusi kum kita ki wei ki bomdan ke jing kerman nama dang inget bau jisu ulayam bat ba ulami pan kum taru ya kita kibalayo thia hau jisu ublei unwan lam lem bat u namar kaning ong happy dekat tien utrai mamangi kibadang im ya kibala pensa hadu kata ga jingwan utrai da lele ngin om yo lek shua ya kita kibalayo thia no wat syap tieng ngalong uban ningkong bat ubak hadu bat uta uba im bat ngala jalong ubalayam ya kami ngalong uba im syakibom jukut ublei umkurku ya kan ketien ga bakut ka jeng ka bang le ban puli so ngin phai shu blei ha ka jing doi bat hadian kata ngakerpa itu men besan birot syong in supply da ka jing kurku penwai tu ngin doi au blei bat kpa ujengi bah bleng ni aingu e ya meken ku kan rat namar ka jing don ringkat ka jomi hadu kan ka por kan blei kerpang kan ku kan rat ya kin ka yeng ka sam jeng ki para banget ki ba iet ka jongi ya ki ba lamat kan blei ya kan ka jing wan jingo ka jomi akaba melawan ban khotno ya ini para banget iba iet jongi ko kan ran iban telang sha ka ching yo kenti ke ba bom jukot ka chome shisha ko tra kum ka yeng kem la kem da yam kem da snosi klem da pai don nun ande ablengi duai ko kan ran kum ba mi malakula ban pha yo we pa bala unang pentingan umen siem ba khuat jome isne ken ableng ka ba unyo ban pentingan no ya ka yeng ka sem apdeng jong ka ni ka ching ja ka baki kle kendo kan ableng ai ken ko tra bekin phai shemi bekin ma de ga jing suk ka jomi o ken ableng da dwai rukum ju aga ba ken ableng nam shim la ino ken ko tra be i na ga banta jong ini i pra bangit shisha ken ko tra be i ha padeng ju ka jing shitom ande ableng melapan pau le ka jong ka jing don ringkat ka jomi la yo ken ableng ka ban yo i ka jing sumar ken ko tra ya na ga banta ken ka jing shitom aga ba kum ka yeng ka sem kila yo ban ai ka ba bahatam na ga banta jong i barangit scam kan ko try ya ka bakum ka yeng ru kan ablay nadu ikikni nadu ki bashipara bat i ikin bat baro ki badan ka jing dai lambat ini para bangit oi ko try ngangit scam kim dan shoot kan nu ya ka bakin dang sa nut kan ko kan ran au blay ngada duai ko kan ran tu ai ba ka jing sup ka jami kan ablay ya ka ba me kular kan ablay om kumbakan ka perthai ka don ban ai ande ka jing sup ka ba me don ban ai ken mat ka jing sup ka jami ka ban ri jai ka jing bat jing berkat bari ke dok nur ke men sim ke jong ke ken ko kan ran au bleng da duai ko try be i ya rap kan bleng ha bangi don kum ni ken ko try saudong ya kan ni ka jaka kan ko try ha ka bala bu e ka basa jing ni para bangit ya rap kan bleng bat ai boring i bangin sngot khu ko try be ka jing em ko try ka long ka balingkot ya ka bangi don kam ka ban pen kre la ka jong ka jing em ya ka ban pen baik la ka jong ka jing dai ringkat lembat me ko kan ran ableng da duai ku tra kum ka yeng ka sem ko kan abagila yo kan ableng ban ai ka buram ka bakhat du na ka ban ta chung i ken phai nang ni ko tra ki bri ku pandap kan ableng da ka ching suk na ka jing tingen ba da ka ching pen shak bor ka chung men siem u jong me oi snake kan ko tra ka ban kor khu ya ki ban ta ka pandap ken ko tra ka por namangi pan da ka jinget ha ka kerteng ka chung Jesus Christ menta bat sedu ki ba bom jukut ru amen bat ha ba wai no ru jong kani ka jingle buram ka jingle aniam ka bakhat du bangila bu ya ka basa jong ka met ka jong ni syakri jong me a uble
au ni ulum jing tem tu isnei ya kaban pelat yang ide jing kerhu ki pakan sai tam e ki jome batu da ai ru baga jing ai e ka badak biang ka jong Jesus Christ bu trai ki jing it ba ka jong blai ku pana bom cukut lam baga jing selok ka batiang bat pencak bor ka jong men siam ba ku to ai bikin ya lai blai kan ya long rengkat lam baga yeng kasam ka jong ni syakri u ba mela shimno shaladi long rengkat bat ni ki long rengkat bat barok ki di ba khat kerpat ka kerteng ka jong me akan ni ka ri bat keleng setlak jong ka perthai nadu menta bat siduk arta ba bom cukut ru amen